jong way temen no upait no aklet ngau temen hari ipait kamri ka besuk ya orang ba beriu ba unkem ya ka balai ladangin pakem ya ka khnai ngatharai namla ban yo lada kalat kas iar la nikas ningin pakem tharai namla ban yo hendai haka jing bakla jong ka jing imbreu bar haka jing bakla jong ka ya jing ya lenti ka kam hima sima ka kam san perthei ni kloi ban kem leng baki kten ki bangin ya khun ki bangin ya le ngatharai wa ngin kem ya ka balai ru lada marsin mi masin kem tharai nimla ban yo hendai bangin kem le ya ka badai kat notam ngin la ban yo marsin mi marsin kem dengan su ong pi tangkat ni halor ke jingkren jong itu ipait kawai ke jingkren jong ipait kalong kum ni habang apait ke kubor jong i ke ba imi apa social media ma next kamdai ke ba menin kadi ke ba hakat ko apa te ikren kum ni yong halal ba lada pidan ke jing start ke jing nang lada pidan ke jing shampa shisen ba pilet ban room ma balit ya sno bat ka party VPP te pinamla ban ya chakmat lemda pingo pidam lani ping burom ya ubarden kadno ke jing sarong galong ka pakharau ya ke jelahi barakawai lada mangi ngila bangu para mangi kasih hatu kalong ka pop kalong ka pam lada ngin pendam para mangi kamdai ka pop kamdai ka sang ka bae yo ngin ledam dang idon shispa ngudru kita kinong mikmat jong ngiru kin ledam ha ka kacap jong ki wai pat kata in kalong ka bama ya ka jat banriu lada ipait impat snutho lada ki khon jong ki kin dem hak chat jong i kalong ka pap lada ki khon jong ki kin le dem hak chat jong ki wei ka le ga bahok ta kamut kata ta ngamla ban batai dok wei pa nga pa de ngas ngu sarong balada ka chat ban reu kala ban buram parang mangi para mangi lada mangi ki khasi ngila ban buram pra kasi biang bai hendai ka ba yo ngin le buram ye ki wei ki bangim i tho ta ka khtien ngi me so tho kata kan ka de ka ba ba dengan oi pi halar ka jingkran jong i manin ma shphang shi phau tli ki mat marsin mi media marsin kawang atharai kawang rum shei habadai ru namar ba marsin mi marsin kawang tolong ban kawang bahar rum shei dengan su ongi i tangkat ni phimi pa et ken rat halar ki sut halar ki tai halar ki sut halar ki tai halar ki jingbit ki jingbiang halar ki jingfit yala de ban long kum uta unong ki kle jong ka ying ka sem jong pi omba phimi pada kum uta ubru bo fit banlong kita kinang ai jingmut hagal jala watang hamedi haro kumju phimi halor ke jingbit jingbiang jong ka yeng ka sem ndai ba phimi halor ke jingbit jingbiang jong ka jala hi bar ka wei laga phimpat la lem ban smutho ka e ga jingdawa jong urit uria kan men toy ya phi ba phin batai start ya kita ki shipho teli kita ki mat namar ubaria ndai tang shipho ar phor udang dawa ndai ma phi bat tang shipho philat tabak kli bakam long ka badai namar kita kishi potali haka yang ka sem jong pi ki lalong ki badap ti babiang nakata kadawan oi pi su ong bacet badai ke perthai ka mai spa hapo social media ru biang la ka biang henry ban ong ban shule jalap election no trai bla don bon basam thia ban yo bapet ru tangkatangan oi pi lada kishi potali ki mat jong ga ko VPP kimlong ki ba shong dor haka yang ka sem jong pi kila de ki ba kut ke jingdawa haka yang ka sem jong pi ki mat mi sa ki wei ru ki bandap snutho ya kata ke jingdawa jong ka yang ka sem jong ki namar ngila dap snutho la pa phimi halor utai halor kasut phimi halor shuki set na kata kata dengan ong ipi halor ka wei ka banta ban jong wei ikun kan thai ngat keren iki tu pa i tangkat tangan keren bala dadang dan kam ngan yai keren